Ka music video ka bat mai ka banari lum jeng tia ka bla ai kerteng sin wa ningkong ka bamut sin ba ningkong channel an supply pai ba no ha kalai tarik unai lur ar hajar ar puar ha ka YouTube channel bla ai kerteng Bormi Manar channel. Ha ka ne ka music video ka khushi polong kalai simanta kum kapuran bat u Bormi Manar kum uteng shop larwai pat da itu bah sumer laring bat penwadur da usil bastar khongla. Na kalyang kani ka kanhun kapan ya ka jing kershan na upai ba kumba upai ba ola ju kershan na kapor syakapor ya ki music video pat ki film khasi jaintia baper Sin wa ningkong you are yidur yang